Shubor nakaslem jong unongsan hima. Knang ban kham pen bhai kilat jing sumar ka jingpang bampong na ni cancer kham tam ban lap kham kloy ka ni jat jingpang hakamet ka Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry kala penlong ya jingatai nak benta ban pruit dak ya kilat kilinti ki ban pelilat ban yo ya jing sumar bat ban yo ya jing sumar ka bakot bor ban pha sumar ya ka ni jing kendu ka belatip kum ka FICCI round table for Northeastern region lawan bani shimentar ki doktor bat ki kenhun ki baju trei bani khun ni ka jingpang bampong kabala penlong ha State Convention Center haka arpunyo tarik nai luar aja arpusau ki doktor ki badai kle nong penyat jong ki jaka sumar bat ki doktor ki bapet tenat sumar bampong kentup ki doktor na ka Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science ki doktor ki basumar ya ka jingpang bampong ha Meghalaya nalor ki doktor na ki pat ki jela bat ki officer ka sarkar Meghalaya ki bapet ya katanat ka kot kakhya ka menteri katanat ka kot kakhya aru kalawan banya dan lang hakani ka sngi nak benta katu ka nepor habe ekran bat ka Dr. Anisha Maulong ka badai ka khli ru jong katanat sumar bampong Shillong Civil Hospital kala batai shaphang ki jing ekran kentup kilat kilinti ki badan kam ban pen bhai ka jing sumar bat ka jing penyar shu shu ya ki jaka sumar nang ban plilat ki nong shong shnong bakin yo lat ban pha pet banya yalade bat ban lap kham kloi hakapor ka baga jingpang bampong kampat ka tajur ka Dr. Maulong kala ong banak benta ka jala Meghalaya layakran kumnu ban buru ka wei ka cancer care center Garo Hills namar kalong ka bashitom mikinong pang banwan na Garo Hills chadu Shillong kani ka fiki kumbangi khot ne kadi ka Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry ba ka la ai ka sarkar pedeng mo ka sarkar pedeng bakin penlong yakini ki program haman ki state kin let bat kin pet ya ka ai ka jing duna ka ai ka jing don kam ka ai ka ba ki state ki lap kan ha ka ba ya dei bat ka jing sumar ka jing lap kajing tes ya kani kajing pang bampong ti kani kajing don kani ka round table menta kiwan kalong ba ngila ru ban partner mo ban ya snok ti lang but kini ki private partners ru bale ngi teng teng ngila long overburden ru mo teng teng ngim don ngimla su ban cover lut ti kani ka public private partnership ru ngi ka don ka chance bangin explore ban pen bha ya ka rukom sumar jungi ya kani ka jingpang bampong karukam test karukom kijat bayar day bakani di kalong basay so ang apay ya kani ka meeting menta balay ba ngila la banwan ra sakmat ya kijing duna jungi but kiro kaway ka iyo bakalong ka kila ki yaro yang ya kani ka mission mangilale but ngatai kiwe ki padon ki state balas dang ya kani ka mission ya kani ka Meghalaya mission mo bangidon for early detection day ti ki yaro hi but ki ba kani kan long ka example mo ya kiwe ki state ro kan makan leka mission mode ban lap ikani ka jingpang bampong kloy bat bangila ban sumar ti ngakmi lenti ba lengba kani ka meeting mangilong menta nginyo jing mentoy kan ka state jungi nginyo jing mentoy bat ka ministry ro na po sarkar kami nginyo jing yarap shu mangila ban le ka rukom peniat jungi kani ka jingpang bampong karai bagia kia karai tempat don tama kila long makila nut down maki ki points ki jing duna jungi bat ki eba ni don kam pen bah mo ti kawai kalong ba ngidang duna karukom test mo ki ong ki facility ban test ya kani ka jingpang bampong mo ti ya kata ngila ban perkhat ban le PP mode o ngila ban le daka kajuk menta digital platform dei ban le reporting dengim pat don daka kum ya ka pet scan bangoong bangim pat don doktor ti kini ki ai jingmut ba pila banya yo ka machine then ka reporting pada ngila ban le digitally pila ban pha ki doktor syapar kin ai report ngila ban pen le ya kumta mo ti kum kita ki aka and then ngikren sipang ka Garo Hills kala jangai palat chadu Shillong banwan sumar nadu Garo Hills kamde ka basuk
Nei ti ngiyakran ya kataru ba kum ka guideline ba na ministry ba kawi ka jaka ka baladon population shipola hajrong kila ban yo ya ka cancer centers kawi ti ngikran ya kataru balai ba ngilalap ka musin ba kinongpang nagaro Kim Ju-wan Sumar ni Kim Ju pendap ka jing Sumar balai ba ka jangai palat eki na yin na sembakin sa de ki arlai benai shani shalom ki jenjar te ngi kumta ngi du no kan ya ka ai ka ibang ide banle eki te ngi la perkat ya kataru ngi la don hi ka jing ya keren ba kadi bendon sakwi ka cancer center ndi hospital tangkat treatment center kumbalong hasbil menta ha garu hills ru ha tura ti bat kiwi beriangi keren bat kipen i ka example jong ka Assam ken bakal set up ya ki hospital shibun makin wok mo nakatuka bayo nakatata trust ba le PP mode bat ka government of Assam dia katuka ju ka model ngila ban persyang mangiru hadin hapud henry haka mentahi ka population jungi ngimpat qualify ken ban ong bantang ka Garo Hills kadang qualify banyo ya laka sakawi ka cancer center Habakali shaphang ka jingdon ka jaka sumar bampong hanigrims bat kilat jing sumar ka Dr. Maulong ka laong bakanigrims ka day ka bahe ka bala kambiang kitiar kitar banpet banya iki bayo pang bampong henry kanigrims ru kadon ka jing namar kam yo ki doktor ki bandon habaro kishnat jing sumar bampong nadu ki medical oncologist namar kadon tang radiation oncology bat surgical oncology hadu menta kalau ong bakanigrims kala donru ke PET scan Henry kam yo brio banpet yakani ke machine Nigrims pitip bakadika tertiary care center cancer center tikadika bakham he ngiling di tang i department possible kan nigrims kan wan kum ka hospital cancer hospital la ka jong but kum ka badika guideline ka criteria badon kam hi kidi bandon lut baro khoi ki department kata ka bat lang ya ka kini ki nuclear medicine ki molecular lab ki diagnostic barok khoi mo nre kumbangi sham jing mangiru kanigrim su menta kaya tang arteli ki department haka cancer hospital kadeka radiation oncology batka surgical oncology balai ba ngimyo brio ki medical oncologist ngimyo kala don ki department ka post kala don ka sanction la don henry kimyo brio tika ju kumangi fees mangi mo kata ka jing kanigrim su kayo kata ka jing kanigrim sli ka pet scan facility ka iru kila don ka facility ban ka post ka sanction ka nuclear medicine department henry ki doktor ngimyo kibala pentepet ya kini ki na jelala jongken ban ongi bakin wan nabar kamsuk mo yakini kidiki most of the departments kumaka hakajuk mentaken badang duna ti ngijinjar banyo ki doktor nabar bakin man shani tingin hap haka kini snam banwan ki por banwan ki doktor jongi ken ngihap generate laki jong ki manpower dan ikwa hibangin penkiu ke jelala